Ka DC ka East Khasi Hills District, ka Kong Isawanda Laloo, mynta ka sngi ka la ïathuh ba yn shah ïa ki taxi ban sdang kamai noh naduh ka 24 tarik mynta u bnai. Ka DC ka la ïathuh ïa kane hadien ka jingïaphylliew jingmut jong ka bad ki nongñiah taxi kiba la pynsngew ha ka ban weng noh ïa ka jingkhang kamai jong ki taxi kiba la ïakynduh jingeh haduh katta katta ban pynbiang ïa ki longïing longsem jong ki. Haba kren sha ki nongthoh khubor, uwei na ki nongïalam jong ki nongñiah taxi, u Bah Wandonbok Jyrwa, u la ïathuh ba ka seng jong ki ka la pynsngew ïa ka DC ba ha kane ka jingkamai jong ki dei ban shah la kumno kumno lai ngut ki nongshong kali. U la ong ruh ba ha kane ka jingïakren la ïa mynjur lang ban shah ïa ki taxi ba kin ïaid la kumno kumno 30 na ka 100 jong ka jingdon jong ki, bad ban weng noh ïa kata ka hukum ba la khang lad ïa ki taxi ban leit sha ki jaka bapher bapher, khnang ba ki nongbylla ruh kin lah ban poi da kaba suk sha ki jaka trei jong ki. Bun kynta hi bad ka DC, mynjur bad ki health department na ka liang ka DMHO, ki doktor kiba ïadon ryngkat bad ngi ki saw ngut. Te kaba mih hi ka long ba na ka liang DC ka ong ban pynpyllait noh ban mih kamai ïa ki nongñiah kali hadien ka 24 tarik. Te bad ka jingpyllait ïa ki kali ruh ka long ba kin sa phah na ka liang DC mynta ka sngi sha government ba la kumno ka long ba one third na ka jingdon jong ki kali. Mo, kata ka long kaba ngi ai jingmut mynta ka sngi sha ka DC. Ko sangta ka rukom kit ïa ki passenger pat kan long beit ar ngut shadien, marwei shakhmat bad u driver. Te kata ka dei ka jingïakren bad ngi, bad haduh ka por pat ngi la kyntu ïa ka DC ba kan revoke noh shuwa ïa katu ka press statement kaba ka ai na ka liang jong ki ba ong ba kino kino kiba khlem ai vaccine kin ym lah ban ong ba kin mih shakhmat ba kin ïa bylla ban ïa kamai ban ïa kajih. Te ïa katu ruh na ka liang DC ka la kubur hi ba ong ba ka nang dei tang ka press statement, kam pat dei kano kano ka order. Te ngi ruh ngi sngewkmen ïa kata ba mo, kumba i la kren shai, i la kubur hi DC ruh ba kane ka dei ka voluntary, kam dei ka mandatory. Te kumta hi ka dei ka, bad shibun ki jingïakren ki jong ngi ka long ba ka dei ba kumno ba ngin ïa thaw lad ban ong ban ha kano rukom ban ong ba lada la pyllait ban mih ïa kine ki kali kamai pat ba ngin ïa kamai. Mo, te ngi la ai jingmut ïa ka DC ba la kumno kumno ka la dei ban shah noh ïa kine ki jingrung ki paidbah na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, khnang ba ki nongbylla, naduh ki nongbylla mistri, ki nongtrei ha kino kino ki kam kiba pher bapher kiba donkam ban leit trei na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ruh ki lah ban ïa ïaid noh, suk mynsiem noh. Bad kumjuh ruh kito ki, kum ngi ki nongñiah kali ruh ngin ym ïa shah pyndik haba ngi ïa kamai, lada ngi leit kamai na kawei ka shnong sha kawei ka. Namar kumba ka long mynta hi, ka long ba na ka liang DC ka ong kan sa walk out shuwa ïa kata ka order ba ha kano ka rukom kan sa pyrkhat ba ban ïoh ban weng noh ïa kane ka order kaba ong ban bym shah ban leit na kawei ka shnong sha kawei ka. Te ïa jong ngi hi ka haduh kat mynta ngim pat shaniah, mo, ngim pat shaniah. Tangba ngi peit beit ïa kaei ka rai jong ka Supreme Court ruh ka long ba ka la dep ong ba kane ka dei ka voluntary, mo. Ïa ka sorkar lei ngim shaniah, ngi hap shaniah ïa ka Supreme Court ka don burom, kaba long kaba ka dei ka ïing bishar kaba hapdeng duh jong ka ri. Te ngi shaniah ïa ka. Namar kumba ka long lei mynta hapoh state jong ngi, mynta tang ban ai vaccine ruh la hap donkam ban thong pisa. Dei ym dei ta? Te kane ka jingthong pisa ka don ei ei te sha lyndet. Te kum kita ki ruh ka long ba na ka liang ka jong ngi ngim sngewtynnat ba kin shu thong ïa ka jingim ka jong ngi da i ti 10,000 ne i pisa i jong ki. Ka dei kamram ba kin pynsngewthuh shuwa. Haba dei shuwa ban ai kane. Kane balei nga sa ong syiar ryngkuh pynting mawria, namar ba bun ki head of administrative ruh ïa ki ki tieng de imat. Ba ma ki shisha ka dei ba ong ba lada ki lum briew ma ki 100, 200, 1000 ngut ruh ym don ba khang. Hynrei ïa ngi ba dei la khang. Te kata ka long ba ïa ki briew kiba ïaid aiñ, kiba siew khajna sha ka sorkar, ngi hap ïaid ryngkat bad ka aiñ. Hynrei ïa kine kiba ym ïaid aiñ pat de, ym don ka aiñ, ka aiñ kam don te ban teh ïa ki. Te kata ka dei ka jingpyrshah ka jong ngi ba lada ka long kano kano ka bynta ba kano kano ka SOP kaba hukum ïa ngi, ka dei ban long salonsar lang ïa baroh. Lada kam long salonsar ïa baroh, ngi ruh ngim banse ban hap ïa bud ïa kaei kaba kine ki syiar ryngkuh pynting mawria mo, kine ki 3-5 snem ki jong ngi, lane kine ki nongmihkhmat ki jong ngi, kine ki shakri sorkar, ki shakri shakor ki jong ngi, lada ki leh ngi ruh banse ngin hap leh lang. Te namar ba ïa kaba mynta hi, namar ba kane ka jingkiew dor jong kane ka umphniang kam dei ba pynkiew dor na kane ka state Meghalaya jong ngi, pynkiew na ka liang ka central government, union government na te. Te ngi pat ngi ong ba la kumno kumno ngin hap ïa, namar ba ngin hap ïa im lang, paidbah ruh ngin im, ngi ruh ngin im lang. Te ngin ïa pyrshang ban ïa leh homework ïa kane, haba ïadei bad kane ka dorbar seng, khnang ba kan ym noh parajur tang kine ki kan long ryngkat. Te kata ka dei ka jingïakren ka jong ngi, ngi la ïakren mynta. Em, ngi la dep ai ruh ïa ka assurance bad na ka liang ki doktor ruh. Ha. Ha. Ki doktor ruh ki ong ba ka shong ka mon la dep. Ngin ym lah hi ruh ban ong ban ïa pynbor. Te tang ba ki ong ba lada ka ai, lada ai pat de kan bha, te kata pat de ka shong ka mon la lut jong uno uno u briew, lane jong kano kano ka briew, kaba ïa ka met jong ki, ka dei ka mon la lut ka jong ki, ka dei ka hok ka jong ki, ha kaba kin pyrkhat ïa la ka jong ka long. Nga kynduh mynta ka sngi, kane ka jingïalang. Te nga sngew ban ai khublei ïa ki DC bad kito ki doktor ne bad kito kiba bun kiba khot ïa ngi ban pynsngewthuh shaphang kane ka jingïakynduh jong ngi mynta. Bad ruh ngi lah ban ïa share shibun ki jingeh ba ngi kum ki trai kali, ki driver. Te bad shibun ruh ka mut ba ngi la duh sha kata ka jinglong ba duh mynsiem ba ngim shym ïoh ka lad ban ïakynduh kumne markhmat bad ki riew shemphang. Te mynta ka sngi nga sngew ban ai khublei shai kata ba ki la pynshai ha kaba ïadei bad une u khñiang jingpang, la pynshai ka rukom ka ïaid ka ïeng ba ngin ïaleit ban ïatrei ban ïaktah. Khamtam namar ngi ïa shim kane ka kam ba ngi trei na ka bynta ki paidbah, mut bun ki wan ud, ki wan ong ïa ngi lano ki pyllait. Ngi ngim don ka jubab ban ong da kumno kumno. Lei mynta ruh ngi ïeh ha ka jingstad kin ki ba ngin shu ïai ap beit ba lano kin pyllait ïa ngi, ngin ïa mih biang shabar, ngin ïa kamai ka jing. Kin pyllait kin long strict bha kine ka protocol mo ba ki ong ba kin hap bud. Ba ka don ki jingai jingmut na ka liang jong ki ruh ba lada kumno kumno driver ne ki konduktor, ba ki dei ki driver taxi ne ka bus, ki kyrpad ban ai kato ka inject, kato ka tika ban ïada ke. Long na ka liang jong ki, ïa ngi ki batai ba kin pynsngewthuh ïa kito ki driver ne ki konduktor ba kin ai kato ka tika ne kato ka inject, namar ka long ka jingïada ïa kane ka jingpang Covid-19. Ka long beit kam dei kano kano ka jingpynbor. Ka long beit ma ki kum kiba shim ka jingkit khleh, ka mut ki ong beit ba to leh namar ka dei kaba bha. To leh. Wat ïa kito kiba